na u nongkhrong sha u briew uba riewspah tam, uba don da ki klur tyngka bad ki ïing paki dulan. Te to mynta ngin ïa peit lyngba kane ka video ïa u nongkhrong uba riewspah tam ha ka pyrthei baroh kawei. Ka kyrteng jong une u nongkhrong uba riewspah tam ha ka pyrthei baroh kawei la tip ïa u da u Bharat Jain, uba la shim ba u dei u nongkhrong uba riewspah tam ha ka pyrthei baroh kawei, uba la ïalum ïa ka spah haduh kumba 7.5 klur na ka jingkhrong jong u ha ka sor Mumbai. Wat la u don bun ki jaka bad u kamai bun na ka bai wai ïing, u Jain u dang ïa bteng ban pan lane ban khrong, uba shim ruh ïa ka kum ka kam lane kum ka professional kam ka jong u. U Bharat Jain uba la lum thup lane uba la don ka tyngka mynta haduh 7 klur 50 lak, uba ju khrong na kawei ka jaka hapoh sor Mumbai, kata napoh Chhatrapati Shivaji Maharaj Terminus, bad na kawei pat ka jaka kaba kyrteng ka Azad Maidan. Bad ha kine ki snem u la ïoh ïa ka pisa kaba biang ban long trai ki jaka kiba bun jait hapoh Mumbai, kynthup ïa ki artylli ki ïing mala ba la tip kum ki flat bad ki dukan ruh kumjuh. La kha ïa u Bharat Jain ha ka longïing kaba duk tasam ha ka liang ka pisa tyngka lei lei. Wat ban thied ïa ki jaiñ ki nep kiba kham bha lane ka bam ka dih kaba kham biang ruh, ki kmie ki kpa jong u kin ym lah ban leh ïa kata. Hynrei la ong ba u Bharat Jain lyngba ka jingkhrong ka jong u, hadien ka jingmad ka jong u ïa ka jingkdup jingkyrduh, u la sdang ban khrong bad mynta la pynkylla khynpong syndon ka jingim jong u bad ïa ka ïing ka sem jong u ruh kawei. U la khrong mynta la jan 40 snem da kaba kamai 60,000 haduh 7,500 shi bnai. Bad kaba rit duh eh ka jingkamai ka jong u ha shi sngi ka long 2,000 haduh 2,500, kaba la pynlang ïa u mynta haduh 7 klur 50 lak, da kaba u ïoh 10, 20 tyngka uwei uwei u briew. La don kiba kham ai heh, ki lah ban ai 100, 200, 500, 1,000 kumjuh. Bad na katei kaba u khrong haduh kane la lah ban lang ka pisa bad ki ïing paki dulan. Bad man ka sngi ju shong khrong beit kumba 10 haduh 12 kynta ei, u jingpynlut por ïa ka por jong u ban shong kum u nongkhrong. Khyndiat shaphang jong u bad ka jingdon jingem jong u bad ka longïing longsem ka jong u. Kaba bun ka pisa kaba u ïoh, u la thied artylli ki ïing kiba shong dor haduh 1 klur 40 lak. Bad ka longïing jong u kynthup ïa ka tnga bad ki arngut ki khun shynrang jong u. Bad u kpa jong u bad u hynmen jong u ruh ki ïa sah lang ha ka ïing jong u. U don ruh artylli ki dukan hapoh ka sor bah Thane. Ka jingmih na kitei ki artylli ki dukan ka long 30,000 man u bnai. Kata u sa ai wai 15 hajar tyngka kawei ka dukan. Bad ki khun shynrang jong u ruh ki pule ha kawei ka skul convent kaba pawnam. Bad mynta ki la ïasoh bad ka dukan dihkot kaba la pynïaid da ka longïing ka jong u. Hynrei u Jain wat la u la don ka pisa haduh katne, um treh ban sangeh noh ïa ka kam khrong. Namar u ong, nga sngewtynnat ban khrong bad ngam kwah ban ïehnoh ïa kane ka kam. Ha ka jingïakren bad kawei na ki khubor kata ka Economic Times, u Jain u la ong ruh, nga dei u briew uba sngewrit bad nga ju ai ruh jingïarap sha ki temple bad sha ki seng ai jingïarap lane kino kino ki seng kiba ju ai jingïarap lane donation sha ki briew kiba duk. Bad katkum ka report na ka Enterprise World, kiwei pat ki nongkhrong kiba riewspah tam napoh India ki dei ka Lakshmi Das kaba don napoh Kolkata bad ka jingdon jingem jong ka ka long haduh 1 klur. Bad uwei pat u dei Krishna Kumar Gite uba sah hapoh Nala Sopara bad u hynmen ha kawei ka kamra kaba shong dor kumba 7 lak ei ei. Te tang kumne na bynta kane ka video, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun.